Ka jingïeit ka dei kaba kordor tam eh ha ka jingim u briew ha kane ka pyrthei. Ban ïoh ïa ka jingïeit ym donkam ban siew dor, ka dei ka jingai kaba shu ïoh ei. Uta uba ai u shu ai ei, bad uta uba pdiang u shu pdiang ei. Kumno ka Baibl ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingïeit? To ngin ïa peit na kane ka ktien ka jong U Blei. Ym don uba don ka jingïeit kaba kham khraw ïa kane, ba uwei u aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki dok jong u. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ym don ka jingsheptieng ha ka jingïeit, hynrei ka jingïeit ba janai ka shop noh shabar kein ïa ka jingsheptieng. Naba ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom, te uta uba sheptieng ym shym la pynjanai noh ïa u ha ka jingïeit. Ko hep ba ïeit, to ngin ïa ïeit paralok hi, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Te uwei pa uwei baroh uba ïeit la kha ïa u na U Blei, bad u ithuh ïa U Blei, bad uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Ka hukum kaba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïa ïeit paralok hi, kumba nga la ïeit ïa phi, ba phi ruh phin ïa ïeit paralok hi. Da kane kin ïoh tip baroh ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïaieit paralok hi. Ka jingïeit ka ïaishah slem bad ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ, ka jingïeit kam ju leh sarong ïa lade, kam ju pynmeng, kam ju leh khlem akor, kam wad tang ïa kiei kiei ruh la ka jong, kam shait ban khih bitar, kam tharai sniew, kam kmen ha ka jingbymhok, hynrei ka ïakmen lem bad ka jingshisha. Ka ïaishah jem ïa kiei kiei baroh, ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh, ka shah ïa kiei kiei baroh. Hynrei U Blei u pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi, ha kaba haba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Hynrei U Blei ba u long uba kynrei ka jingisynei, namar ka jingïeit kaba khraw jong u, da kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la long kiba ïap da ki jingryngkang ki jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist, da ka jingaiei la pynim ïa phi. Pat la nga don ka jingïathuhlypa, bad nga shemphang ïa ki jingmaïan baroh, bad ïa ka jingtip baroh, bad la nga don ruh ka jingngeit baroh, kat ban pynkynriah noh ïa ki lum, haba ngam don ka jingïeit, ngam long ei ei ruh em. Bad la nga sam ïa kiei kiei baroh, kat kiba nga don ha ka jingim jong nga, ban bsa ïa kiba duk, bad la nga aiti la ka met ban thang, haba ngam don ka jingïeit, ngam myntoi ei ei ruh em. Hynrei nga ong ha phi kiba sngew, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, to leh bha ïa kita kiba bishni ïa phi, to kyrkhu ïa kita kiba tim ïa phi, duwai ruh na ka bynta kita kiba leh sniew ïa phi. Hynrei to ïeit ïa ki nongshun jong phi, to leh bha ruh, bad to ai kylliang, khlem da duh jingkyrmen satia, te kata ka nong jong phi kan long kaba khraw, bad phin long ki khun uba ha khlieh tam eh, naba u long uba sbun ïa ki bymnguh bad ïa ki bymman. To long phi kiba isynei, kumba u Kpa jong phi ruh u long uba isynei. Hynrei lada u nongshun jong me u thngan, men bsa ïa u, lada u sliang, men ai dih ïa u, namar da kaba leh kumta men kynton ïa ki rnga ding barhem halor ka khlieh jong u. Bad ai ba yn jop noh ïa me da kata ka jong kaba sniew, hynrei to jop noh ma me ïa kaba sniew da kaba bha. Uwei pa uwei baroh uba shun ïa la u para bangeit u long u nongshynoh briew. Bad phi tip ba ym don u nongshynoh briew uba don ka jingim bymjukut kaba sah ha u. Ha kane ngi la ithuh ïa kata ka jingïeit, naba u la aiti noh ma u ïa la ka jingim na ka bynta jong ngi. Ngi ruh ka dei ïa ngi ban aiti noh ïa la ki jingim na ka bynta ki para bangeit. U Jisu te u la ïathuh ha u, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ruh ka long kum kata, men ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïalade.